Kublai pi baro te kani dei ka MTET Guidebook 2026 kembali ka paper 2 tementangin pe ya ka set 1 ya kani ka jing tho bat sajuba pi jing kli ki babut jing tho kalong ka imlang ka salang ka dei ka jeli ha ka bangi im ngi trei bat ngi ya ngi yeng baro cylinder ka jing im ka imlang ka salang ha ka bangi hi ngi don ka dei ka jongi hi ngi dei ban kam tra ya ka kuba ka long yala ka jong ka ying ka sem namar kata ki kamram jongi ya ka imlang salang ki long ki babun bat bakhia ladon kanu ka basniu ha ka imlang salang kata kan kata yangi baro bat anam don manu ru balai habadam don pat ka jingpha kata laya bhalang baro ha ka imlang salang hasnong athau hasunda jongi don ki lok jor ki marjan marpa ki bahying bat ki kha ki man kadai ka kamram jongi bat ya ya burom iwe pat kadai ka kamram jong uwe pa uwe ban perkhat lem ban sneu lem bat ban yarap ya be ya ki marjan marpa hala ka jing don kam babun jai bat ha ki por baro ka jingli ka basis par uwe ka phang balakren ha ka te ka jing tho kadai kadi ka kamram jongi ha ka imlang salang shispa apwar ka kantin jili ha ka te ka jing tho ka theo ya si ka imlang ka salang shispa pulai ka nu sin ka katin imlang salang ka pau ha ka te ka jing tho tengha ban pe ya ka tu jing tho ha ban khen ka nu tuli ka imlang salang ka pau jubab kalong san sin shispa arpeu sau ngidei ban kam tra ya ka imlang salang kum ka si jing lejong shispa arpusan kanu na kini kamdei ka kamram jongi ha ka imlang salang kadi ya bisni pi huing shispa penriu ka rukom puli na kidak sha ka kentin ki kentin sha ka senten bang skeu thu ya ki jingmut ki badon haka lakhot ka jubab kadai ka bi bottom down model shispa nyau ka puli ya ka jing tho ban yo ya ki jingmut ba kelum trong kata kal nong ni khon summarizing spar prakanu jai kir kompuli kidon jawab kadai di nyau shispar kundai haba puli ban bu jing tho dai ban tho jawab ka ha ka hala ki jong ki kentin shispa lai pheu thing allowed kamun ka si ban pau ya ka ka perkhat haba puli shispa lai huwe ka jing pensyong dor ka ba yai pteng ka theo ya kar kom theo jing tip ka ba jubab ka dei ka bi tista bat yai pteng shispa lai pheu ar kanu na kini ka dei ka ktien ka no jong ka ktien that jawab kadai ka si bat shispa lai ka trei ka kta jong u kam tikna ka ktien ka no ka trei ka kta ka hap ha kanu na kini jawab kadai ka di abstract noun spalai sau jit ya kadak sange ki baya ha pat kani ka jingong ngap jar shae pia bu ya ka akor kumni pleng pia shashkor ya tien kinong hikai
Jubab kadai ka A. Shispa lai pesan kaba mare thar ka theo ya kerkom mare kaba. Jubab kadai ka A state but pensting ya la D. Shispa lai penriu ka SQ3R ka mut. Jubab kadai ka A jurip survey keli jingkli question kane puli benya nang ta puli lendet puli biang. Shispa lai penyau ka buj puli kot kupor ka ba puli tang ya kimat ki ba khmat e. Kadai ka E skimming. Shispa lai pra ka kentiu ya ka jing tibit jong ka kenhun banesim bentalang haba puli ya kalnong kanu nakini kirkom puli ka baya hap e bat katei ka jing ong. Jubab kadai ka ni B KWL no want learn. 139 ka ba tho ya ki jing tho sngeu tenat naladi creative writing ka. Jubab kadai ka C ka penklain ya ka bor jing mutur. Shispa saupau kanu nakini ki jajing tho harum kubaya ha bat ki jing penbena ha ki kot kubor. Jubab kadai ka B ka jing tho ba pentip. Shispa saupuwei hakanu karukom ka main map ka kentiu ya ka jing nang ya ka ktien bat penne slim ha ka bor kan mau. Jubab kadai ka E da ka ba penya sno ya ki kentien badan kam ki dur bat kirong kirup. Shispa saupu ar ka jing pendan kam ya ka main map kapan la i kena ban. Jubab kadai ka di ban mang lupa bat bu renti yang jing mut jing perkat. Shispa saupulai haba penkre ya ka main map ka pang kadai ban sedang na. Jubab kadai ka B pedeng ka selakot. Shispa saupsau kanu nakini harum kadai ka wei naki jinglong jong ka lesson plan. Jubab kadai ka B ka lesson plan kala bandon bon rukom. Shispa saupsan ka rubrik kadai ka tiar theo jing tip da ka ba. Jubab kadai ka di bu kerdan ya jing lau kena kat kum kathup ki jing la ban le kam. Shispa saupan riu ka skima ka bala ban penya sno bat ki jing tip bala syong tenrai haki nong puli. Kanu nakini ki jai skima kabaya hab e bat katei ka jing ong. Jubab kadai ka C ka content skimata. Shispa saupunyau ka kentiu ya ka jing tibit jong ka kenhun banesim bentalang
Haba puli yakal nong. Kanu na kini kirkom puli kabaya hap bat katay ka jing ong. Jubab kadai ka BKWN L. No one learn. Spa sau pra ka mind map ka long ka buit pentrai kam bala ban. Jubab kadai ka B bamang lupa bat bu reti ya kijing mut jing perkat. Spa sau kendai ka tiar theo jing tip ka ban lum thup ya kijing tray bat jing kam jing kena kadai. Jubab kadai ka C ka portfolio. Spasan theo ki kantin shong sadhai ki theo ya karkom basyong. Jubab kadai ka B ya bun bat sngau tenat. Next ka kasi puli akan ni ka poem bat sa jubab ya ki jingkili ki babut. Kisngi barim palay chingai ki pet nasla perthei ki dur sting theo thmai ki wan pau ha karong karngai. Ubriu da jabing stan ya bam suk uthap banwat ban klun lut klem da sang dagi ktien syukor bathiang jingkli ka ba shispa huwe ni ka kantin sting theo kamut jubab kadai ka si bom dan dor. Shispa peu ar harong karngai ka theo ka di haga jingyo ipau. Shispa ar peu lai kanu na kini harum kaya habat kani kalain ya bam suk uthap anwat. Jubab kadai ka di wat kilat ban yo bam klem da tray shitom. Shispa ar peu sau ya ka skima la ban tray kam. Kadi nado basdang hado bakut ke jing hikai. Shispa ar pesan ka jing tip baladon lupa ha ka bayadei berkejai jing tho babun rukom lakhon. B formal schema. Shispa ar hunriu ka buit puli SQ3R kadai ka jing penlengkot ya kiktien. Kadi survey question read recite review. Shispa ar pemnyau kawai na ki jingdon kam haba tho ya ki jing tho sngau tenat naladi creative writing kalong ban. Jubab kadai ka B ban pen klaim ya ka bor jing mudur. Shispa ar bepra ki jing tho ki babatai pensyai bat ai jing tip ki kren syapang. Kasi ka subjek rengkat bat ka jing ai jing mut. Shispa ar pendai ki jing tho sa kan mau ki dei ki jing tho ba. Jubab kadai ka B ya thu ya ka khana. Shispa lai peu ki jing tho ba pen munjur ni pen ngej ya ki nong puli ki kan thup ya. Jubab kadai ka B ka jing pen shisha bat ki daw. Shispa lai puwei yait padat kamun. Jubab kadai ka B yait pen ki tang ki kti. Shispa lai pu ar
kanu na kini ki adverb ka pensyai ya ka verb kejit. Kadai ka si sit. Shispa lai phiu lai kanu na kini ki verb dei ban penun kam bat ka adverb ten. Kadai ka si yai. Shispa lai phiu sai ka ketin ka si kami na ka tenat jung ka ketin. Kabi mon khmer. Shispa lai phiu san ki sawa bami na ka khmut lakhot ki bi nasal. Shispa lai phiu riu kanu na kini ki jai jing tho harum kam dei ka expository writing. B ka kot kentu kan pham. Shispa lai phiu nhiều kanu na kini ki snap harum kabadei bandon habatho official letter. Jawab kadai ka B letterhead address shang nong pha lani address nong pha ka tarik ka phang ka met ka jing pankut jing khoblei jing soi nong tho. Shispa lai phiu pra ka persuasive writing kadai ka jai jing tho. Jawab kadai ka A ka ba pengait. Shispa lai kundai kanu na kini harum kam dei ka benta ka bayasno bat ka jing tho paragraph. Jawab kadai ka D ka jing jrong ka balamang lupa thik. Shispa sau phiu hadin bala penlong ya ka jing yale kai skit balangkot hapo kamera kelas kanong hikai ka jing tho ha ka diary jong ka kumni ki khna ki sngo tanat ban sim benta ha ka jing le kai skit henrei ka kunhun ka baar ka klem la ban le bha kanu na kini ki jai jing tho harum ka baya ha bat kani ka jing ong. Kadai ka I ka jing tho baya thu. Shispa sau puai kanu na kini ki mat bakong san jong ka continuous and comprehensive evaluation ka ba kadeu ya ka jing sei so jong kinu ki jing le ki khna bat ai rai shaphang ka jing le jong ki. Ka jawab kadai ka B ka jing thmu jong ka. Shispa sau puar kanu na kini harum ka badai ka jing thmu jong ka formative assessment. Jawab kadai ka C ka jing ka kentiu ya ka jing nang jing tip ki khna. Shispa sau pulai kanu na kini ki tiar jing theo harum ka baya ha ban pendon kam haba nong hikai kwa ban tip lau khna ula ne umla ban yo ya ki jing tibit bat puli. Jawab kadai ka B ka checklist. Shispa sau hakanu kapor nong hikai dei ban penon kam ya ka anecdotal record. Jawab kadai ka I marsin dep chia ban pentikna ba kanam don ka jing bakla. Shispa sau san ka jing ya thu khana basngo tenat ka pen bernya ya ki khana ka ketin basngo tenat ha kani ka senten ka yeng kum ka.
C. Adjective. Shispa sau penriu kanu na kini ki jinglong harum kabapen iya ke jinglong mang karyang. Ka E kabapun ya ke jing bisni jing pihun hala ka dok nun. Shispa sau penyau habangi wat ya ke pang pedeng jong ka poyom ni pentrekam ya ka rukom puli bagi kot. Kadi skimming. Shispa sau pepra kabatho ya ki jing tho sngeu tenan aladi creative writing ka jubab kadai kadi penklain ya kabor jing mutur. Shispa sau kendai ka skima haba ka hika haka jing hikai yau kena kadai ka kabi jing tip bat jing sempang bau kenau la don lupa. Shispa san pheo ban sngeu thu ya kanu na kini kisenten harum kena unkam pendon kam ya ka linguistic schema. C. Umasi pelait rong ulong ubah ikain. Asih ka jing betha puli ya kani ka jing tho nang ta sa jubab ya ki jing keli ki babot shispa ar huwei hadu shispa ar phulai. Kani ka jing tho ang ni ka dei ka jing yai bej bat yai renti jong kisngi ki benai ki ayom bat kisnem. Kalong ka benta jong ka jing renti. Utrai kan rat ubastad ulabo ya ka jinglong renti ha ka mariang jong ka jing penlong jong u bat kumta kiai baro ki badon ha kani ka jing penlong bayar bomla shamtrai ki yaj bej yai renti klem jing kulmar. Ubri udai ujing thau bakerpang jong ublei ubadei ban im ha ki ying kisem bat hapedeng jong u bat hapedeng jong ka imlang salang para briu ka imlang salang hi kadawa ya ka jing yaj bej yai renti ha ki liang baro. Klem maka kiai baro kinlong kenrum kenram lenro lenram daka kulmar kulbut bomla batai setia. Ka jinglong renti ka tei ya ka lon briu man briu. Ka yalam ya briu sya ka jinglong rangba basisya bat ka kentiu ya u sya ka jinglong bakrau. Ubriu baju im haka uyo ya ka jing yaro ka jing pertu badu per bak ban ya bomdon ya ka. Kani ka jinglong kalong kanong rim bakong sane ya kalong briu man briu. Kalong ka atiar ba ubriu ula ban yale persya ya ki bubun ki jing pensyoy ha ka jingim bat ka trei ka kta ni saindur ya kalong briu man briu jong u. Ki riu syai ki nyau kor kata ya ka bat kalong ka ba kimbit bandu. Nyipei ka jing keli Shispa huwei ka ong ha kani ka jing tho la ya thu ba utrai kan radu penlong ya ka jing yaj bej kisngi ki benai kisnem kum ka benta jong ka. Jubab di jing renti. Shispa pheu ar ka kentien kulmar kulbut ha ka jing tho ka theo ya. Jubab ka de ka si ka jing bomiet yaj bej ki baro. Shispa pheu lai ha kani ka jing tho don kat nu jur ki ktien penrap. Jubab ka de ka bi sau. Shispa pheu sau habat ho ya kanu ka shithi ki kentien bangi jit ban penun kam ki shong haka. Jubab ka de ka si ka jing dawa ka kam. Shispa pheu san ka benta bakong san jong ka shithi ka de. Kadi ka kubor bapa. Shispa penriu. Haba pendap form nak benta kinu ki kam don kam ban tho da ki dak he ya ka. I kerting. Shispa penyeu ki jing tho badon haki kot puli ki hap haki jai jing tho bangi kot.
B. Expository writing. Chispa arpupra kanu na kini harum kamdei kakendon jong karukom tho. Kadi describing. Chispa arpundai kanu na kini ki atiar theo. Kahap hakabuj jing kmi tho. Kasi checklist. Chispa lai peu haba hikai yakap parom hakisur jing ruai day ban pentri kam ya karukom hikai dakaba. C. Yathu Khana. Chispa lai puwe unu na kini kisawa ubami naga jingya tengku jong kish kumut tlej hakash ing alveolar. Jubab kadai ka E. D. Chispa lai puar unu na kini kisawa vowel ubadon haka kentin score. Kadai ka D. Chispa lai pulai ki artli kisawa vowel ki bayaj lang haju ki sedang the way but good the way but latip kerteng kumki. Jawab kadai ka B. Diphthong. Chispa lai pusau uno na kini kisawa konsonan udon tang haka hap kentin kabakut haka kentin pedeng. Dai kane C. Chispa lai pusan kanu teli kisur sawa konsonan kidon haka kentin khasi. Kadai si arpem nyau teli. Chispa lai penriu kawai na kini kijing tho harum kabadai kajai jing tho penpau jing sngew expressive writing. Kadai ka si shiti ka shiti. Chispa lai penyau lada lapha ya pi syaga jing yalang ban yadon benta bat pi hapat ban ai kai pot report halor kimat ya kren syagi ki kle nong penyai school jong pi kanu na kini ki jai jing tho harum kabaya hap bapin pendon kam nang kong hakapor bapidang ngap ya ki jing kren. Kadi note taking. Chispa lai pra habatho ya jing tho sa kan mau kawai na kimat ki badon kam e ban bot kalong ban. Jubab kadai ka E pen I ya jing shisha. Chispa lai kendai hakanu na kini kirukom hikai harum kam da ai jing mentoy A. Kam da ai jing mentoy A yagi kena hakakadan upper primary. Kadai ka B ka bapha puli jambon sen hado bandala lendet. Chispa sau peu kanong hikai kan hapan hikai ya kalanong umar palangki na kebentai kelas ki kena kelas 7 kanu na kini kirukom hikai harum kabas ngeu ya hap ban pendon kam na benta ban penyar ya gajing ngeu tho ki kena syapang katai kalanong. Sebab kadai kadi da kaba yalam mi kena syaga jaka kabadai. Chispa sa puwei hakanu na kini kisenten harum don jing bakla ban bo dak sange. Kadai ka si jahre ngila shuslem a klempoi perkat. Chispa sa puar unu na kini kisawa harum bayahap ban set shipor yaka lat leer da kirmiang sentur bat nang ta yaka. Jubab kadai ka E. Chispa sa pulai ka ketin keno jong kamau ramsong kadai
ke B mau ramte Shispa sau pheu sau Kanu na kini ki kentien harum ka bakham ya jan jingmut bat kentien viang kadai ka B thang Shispa sau pheu san bat kanu na kini ki rukom jing long jing le harum la pendon kam benrap ya ka adverb khwany kadai ka si rukom jrong Shispa sau phen riu kanu na kini ki senten harum ba pendon kam unong hikai ka bom ya ham ha ka buj batai thing aloud Chubab ka bi ka sngi ka long ka met beneng ka ba khluj Shispa sau punyeu kanu na kini ki jai jing tho harum kam dei ka expository writing ka D slogan 140A Shispa sau pra ka jingmut jong ka jai jing tho advertisement de mar ka long berbor ban ka si pentip penbej wat pen kan mau ya kinong puli ya ka Shispa sau khandai kanu na kini harum ka bom dei ka benta ka bayasno bat ka jing tho paragraph kadai ka e ka jing jrong ka balamang lupa thek Shispa san pheu kanu na kini ki thup san kantin ni senten harum ka ba pen i ba unong tho ukwa ban pan pau yala ka jing sngew Chubab kadai ka si ha ka jing yu i ka jonga te Next ka language Khasi ka jing that puli ya kani ka poetry bat jubab ya ki jing kli babut na do Shispa kuwei hadu Shispa ulai halum haklau ki jai kiskir rukom ki kerteng ro ki jir haranap lum utiu japang harut ki wa utiu terkhang mangi menta ngin dum bui thiau unu pitip utiu khmat miao kisim kipa hapo ki beniap hapo kaksing uut ungap packaging gelis par huwei mangi menta ngin dum bui tiau hakani ka lain umulung ukren benyau halor kajing bom tip show ukon kasi menta ya ka kerteng E kiding kisej babun jaj B kisentiu kiskut C kisim kido bat kimrat kimreng D kijai kiskier kibadon haklau Chubab kadai ka D Shispa arpeu ar utiu terkhang ujumi bha E harut wa B harut haranap lum C hakit them bat kilho D haklau Chubab kadai ka E harut wa Shispa arpeu lai utiu japang udai ujai sentiu E uba kisla ki long ki ba UB B uba ga kle I kumba penspong kor C uba po bat no renjup kum ka khaila ksiar ki kentei D uba don ka jingda kum ka knup Jubab kadai ka B Jing betha jubab ya jingkali na do Shispa sau do Shispa san bat bu dak ya jubab ka badai na sau tali ki jubab pala ai Shispa arpeu sau ka skima haga jing hika yau khna ka dei ka E ka jing tip bau khna ula don lupa B ka jing tip bat jing shampang bau khna ula don lupa C jing shampang bau khna ula don lupa D jing la bat penya sno jing mut jong khna answer ka dei ka B Shispa arpeu san ya ka skima la bat pentrai kam ha ka jing puli E shwa bat ha ka por ba puli B shwa bat hadin bala puli C hakapor bat hadin bala puli D shwa hakapor bat hadin bala puli ka jubab kadai ka D Shispa pun riu ka ong haba pan kre ya kal nong ban hikai unong hikai udai pan bo jingmut kerpang ya ka
E rukom hikai bat jingmi naka jing hikai. B jing temu bat kitiar yarap hikai. C jingmi naka jing hikai bat tiar yarap hikai. D rukom hikai bat katheu jing tim. Ka jawab ka dei ka E rukom hikai bat jingmi naka jing hikai. Shispar punyau ka bapan kre lupa ya ka plan hikai ka ai jing mentoy ya kinong hikai ban. E hikai thik kumba lapan kre. B pha yarap hikai hakiwei. C penyai bay ya ka rukom hikai. D kan mau lendet ya ka lenong. Jawab ka dei ka C. Shispar pra ka tiar yarap ka bakongsan haba bata ya ka jingmut jong ki kentien ka dei ka. E ka kot, B ka blackboard, C ki nuksa, D ka dictionary. Jawab ka dei ka D. Shispar pandai kanu ka buj theo jing tip. Ka ba kinong hikai ki le ban pentri kam ha kapor ba kidang hikai. E kali jing kali. B pha tho. C ka jing yakren. D kmi tho. Jawab ka dei ka D. Shispa lai pheu haba penlong jing yatai nia halor kanu ka phang ni theo jing tip ya ka subkren daka. E jing theo ka ba ya hab reading skill. B ka ba khmi tho observation. C ka ba tho written. D ki jing kali question paper. Jawab ka dei ka E theo ka ba ya hab reading skill. Shispa life way ka ba sngap haba sumar ya ka ba yo sngew ki ong. E sngap kendong, B sngap thu, C sngap sia, D sngap man. Jawab ka dei ka E. Shispa life ar shong kernai ka theo ya kurkom shong. E haba shong slem hajo klem ki. B haba shong kumba ab ban yo EAA. C haba shong kenrong bat so ya ti halenong kho si long ho kho siu. D haba shu shong hajo. Ka dei ka D answer. Shispa lai phulai karukom yai ka ba karukom yai haba khi ki jain kum ban hap ki ong. E yai renteu, B yai pawang, C yai panga, D yai kenther. Ka jawab ka dei ka D. Shispa lai pheu sau bam kan slip ka theo ya karukom bam. E kumbasat, B kendiat, C naphang klem tengkai, D badap perja artat. Jawab ka dei ka E. Shispa lai husan ki ong nisin u nyut mau klem su thiet ya u ni kabriu ki ba. E sngew he sngew sarong yalade klem nong rim. B pun halade ya ka jing bisni. C penroy e yalade penro e yalade. D batai stat ya ka kam ki wei. Ka jawab ka dei ka E. Shispa lai penriu ka jing pen ki jing mut shwa ban hikaya kal nong ka yarap ya ki kena ban. E sngew thu ya ka jing tip ki ba ki la don lupa. B nang antat kumnu ban hikai. C sngew thu sakan nu dei ban yarap shu ya ki kena. D sngew thu shapang ka jing long ki kena. Ka jawab ka dei ka E. Shispa lai punyau kanu na kini harum ngim dei ban le haba ngiktik jing mut ya ki kena da ka ba kli jing kli shwa ban batai ya ka lanong. E ka ba jet lupa ya u lani kena shwa ban kli jing kli. Kani ngim dei ban le. B ka ba sedang da ka jing kli ka ba kham jem. C ka ba ai jing kli kat kum karta ki kena. D ka ba ai jing kli da ki ba lapan kre hi da u lani ka kena. Ka jawab ka dei ka D. Shispa lai pra haba hikai ketien kani ka jing kam ka yarap ya ki kena ban penroy pensan ya ka jing la ban pen kre bha ban wat nia ban bat wan ra ya ki jing tip ki bab nia shapang kanu ka lanong kanu na kini ka rukom hikai ka ba ya ha bat kani ka jing ong. E ka ba le project. B ka ba pen I jing mut para kena. C ka ba ai shibun ki jing kali ba kin jubam. D ka jing puli ka ba nia. Ka jawab ka dei ka E.
Shispa live khandai kanu kani karukom hikai ketien kaya rap yaki kena banla ban penun kam yaki ketien hakarukom kabasai so batkat kum ki khep baper kanu nakini kirukom hikai ketien kabayaha batkatei ka jingong E ka directive approach B ka interactive approach C ka structural approach D ka functional approach answer ka dei ka D Shispa sau pheo ka jingla ki khana ban tho skit na ki jingkren ki badon ha ka jingya thu khana batho jingya thu khana na ki jingya kren kanu na kini harum ka bayaha pat kani ka jingong E ka jingthmu bakarpang ban hikai ka lenong B ka jingkhmi lenti unong hikai ka khana C ka jingmi na ka bala hikai D ka jingthmu bakalum ban hikai kten ka jawab ka dei ka C Shispa Saphuwei Li Kleng Kamut E ka jingli ka bapan thaba B ka bali kum kashun C ka bali kum utha ne priya D ka bali kum bali itanat kasni do ka jawab ka dei ka D Shispa Saphu R kanu na kini ki jinglong harum ka bapan E ya ka jinglong mangkaryang E ka bapage new ya ka jinglong kiwei B ka bapun ya ka jinglong arsap C ka bapun ya ka jing bisni jing pihuny hala ka do nut D ka ba e do nut jawab ka dei ka C Shispa Saphu Lai ki ong ni sin sim tengveng ya u ni ka briu E bakar ek bat im sngi tang hagaryam ka bej B bale khanrau kantrung dagitiar yapan C klem kam klem jam henrei uba im sngi hakale bhabriu B D babuting banle yakakam hadu bandadir kapor ka jawab hangni ka dei ka E nangta poi ka ni jing tha puli ya ka ni jing tho nangta sa jawab jing kali babut do spa sau sau do spa sau kanriu ka jing tho ka long wei pa wei udon la ka jong ka jing thmu banle ha ka jing im don sibun ba ki phut trei ha ka long briu hasla prthei ya ki ba omla ban inyeu tang yaki lasam ha wei pa wei baro yaki sap ki phong baper hala ki jong nag benta ka trei ka ta shimet ha ka im lang sa lang bat ha ka jing ya dei bat ublei wat ubriu uba I kum ba don sam ban le e ru em ban udon lai jing tbit iba don bapoi perkhan lada udon kam ya ita in long klem artatin ijing ai ba mentoy ya uba bon ha ka im lang sa lang but da kumta upendep ya ka kamram ha ka jing im namar kata ngimdei ban sngew bangim don ne ngimla ban le e ka jing pendep ya ka kamram ha ka jing im ka long kat kum laki jong gi jeli bad halaki jong ki phut trei ba ngidon ka sap ka phong ngimdei ban penlen no e yala di bad yala ka jing im henrei ban le e ka babha ka badan brom bad ka badei ban yaro ngin pe ka jing kali Shispa Saphuwei ha ka ni ka jing tho la ya thu ba ublei ulasam ha wei pa wei ya ka E ka sap ka phong B ka kam ka jam C ka jing thmu D ka kamram ka jawab hane ka long ka E ka sap ka phong Shispa Saphusan ka kantin jili ha ka jing tho ka theo ya ka E ka banta trekam B ka langviap trekam C ka shilong khot D baro kipdei ka jawab hangni ka dei ka B Shispa Saphan riu ha ka ni ka jing tho don kat nu jor ki ktien ban ram E lightly B sau C riu D nhiều jawab hangni ka dei E light Shispa Saphan nhiều kanu nakini kirukom hikai harum kabom da ai jing mentoy E yagi khana haka akardan upper primary E ka bapha le kam kunhun B ka bapha le project C ka bapha puli jam bonsin hado bandala lendet D ka bayalam syakanu kanu ka jaka ban yo jing hikai nangta ka jawab ka dei ka C Shispa Saphu pra kanu nakini harum
kadai ka way na kijinglong jong ka lesson plan. A. Ka lesson plan ka don lai kan don. B. Ka lesson plan ka la bandon bun rukom. C. Ya ka lesson plan day ban hikai hapot lai peu minit. D. Sisien balasnaya ka day ban but thik hakapor hikai. Kejubab ang ni kadai ka B. Shispa saw kandai. Kajing penon kam ya kajing kmi thu ya ki khna kum kabuj pensongdor day ban kmi thu kadai observation. A. Le tang hakapor bahai kam ya ki ban le. B. Le man la kasngi daw nong hikai. C. Le tang habapha tray kan hun ya ki shabar kamera kelas. D. Penduna hagi kelas bakam shalor. Kejubab ang ni kadai ka B. Shispa sanpeu habaya keren bat kibriu keren rumah kamun. Cuba ka A. Keren bay klem jingmut A. B. Keren pertu bod namar ba keren ki pat. C. Keren beng. D. Keren bom tibriu. Jawab kadai ka A. Keren bay klem jingmut A. Shispa huway ki khna ki puli ya kalenong u tirot sing us im ka himanong klaw ban skau thu ya ki jingmut ki kantin bat ki senten ha ki paragraph. Hadin kata lahi kairu ya ki bakin skau thu kambha ya ka jingmut jong kalenong barok kaway. Kanu nakini kinuksa puli harum kabayaha pat kat ne ka jingong. Kajubab kadai ka B. Ka bottom up model. Shispa ar ka bottom up model ka kampen le jumut ban skau thu ya ka Kejubab kadai ka D ka jingnang ya ki kantin ki senten bat ka jinglong ka jingtho ban skau thu kambha. Shispa pulai kanu nakini kinuksa puli harum kaba kambha ban hikai khna ban yo ya ka jing skau thu kaba kambania. Jawab kadai ka B. Interactive model. Shispa arpeu saw habangi wat ya pang pedeng jong ka poyom ni betrekam ya kar kompule bagi kont. Jawab kadai ka B. Summarizing. Shispa arpeu san ka buj puli ban wat ya ka jingmut ka kantin ha ka dictionary. Kadai ka C. Ka scanning. Jawab kadai ka C. Shispa penriu ka bahikai da ka mind map ka yarap ya ki khna bakin nang ban. Kajawab kadai ka ni ka C. Tho notes. Shispa penyo ka worksheet kadai ka tiar theo jing tip bakino hikai ki pentrekam. Kadi andala dep hikai ka lenong. Shispa arpupra ka project work kiba suk kidai ki tiar theo jing tip bakino hikai ki pentrekam ha ki kerdan kelas. Kadi 3 hado 5. Shispa pandai ka tiar theo jing tip ka balum thup ya ki jing tray bat jing kam jong ki khna kadai. Ka C. Ka portfolio. Shispa lai peu ka tiar theo jing tip ka bapen I ya ka jinglum jing tip ka ban nang yai kiu haparo ki benta jong ki kam bagi kena ki le kadai.
ka C rubrics Shispa Laipuwe ya u ne ka briu bastad bat bakrau ba perkhat pertain ki ong Chubab kadai ka B tiu do mau Laipeu ne arjing mut Shispa Laipeu ya u ne ka briu ki ba poi lien poi kansha ki sin Chubab kadai ka C ubat yam bai Shispa Laipeu lai kanu na kini ka jingkam harum ka babha ban pendon kam habakwa ya kena ban pentre kam ya ka skema hapo kamera kelas Chubab kadai ka D ki kena ki ya pen inya halor ki jingsham lajong bayasno bat kal nong Spalai psau kanu na kini ki jait skema harum ka ba peniasno bat ki jingtip bala syong tenrai ha ki nong pule ka jubab kadai ka B ka content schema Shispa lai san kanuksa puli ka ba penlei jingmut ban sngeu thu ya ga jinglong ga jingtho ban yo ya ga jing sngeu thu kadai ka B ka top down model Shispa lai penriu ka jing penun kam ya kitiar yarap habahikai ka yarap haka Chubab kadai ka C ban pensuk ban pensngeu thu Shispa lai nyeu kanu na kini kitiar yarap hikai unong hikai ktien uklem la light na ka ba pendon kam ya ka hapo kamera kelas ban hikai ya kal nong E ka kot puli Shispa lai pra ka jing pendon kam ya ka jing kmi thu ya ki khna kum ka bui penchong dor dei ban le Chubab kadai ka di man la ka sngi daw nong hikai Shispa lai kundai kum ki nong hikai don kam ban mang lupa na do basdang hado bakut chung snem ya ka jing hikai da ka ba penkre lupa ya ka C ka unit plan Shispa sau peu ka mind map kalong ka bui pentre kam bala ban Chubab kadai ka E mang lupa bat bu renti ya ki jing mut jing perkat ka jing tha puli ya ka ni jing tho nang ta sa jubab ya ki jing kli babut spa sau puwei hadu spa sau peu lai uwei pa uwei udon la ga jong ga jing thngu ban le ha ga jing im don shibun ba ki putrei ha ga long priu hasla perthei ya ki ba omla ban nyeu tang ya ki la sam ha uwei pa uwei baro ya ki sap ki pong baper hala ki jong nag benta ka trei ka kta shimet ha ka imlang salang but ha ka jing ya dei badu blei wadu briu uba I kum ba umdon sap ban le eru em ban ban udon lai jing tibit iba umdon ban poi perkhan lada udon kam ya ita in long klem artetin I jing ai ba pan ban toy ya u babun ha ga imlang salang badakum ta upendep ya kamram ha ga jing im namar kata ngim dei ban sngeu
bangim don ne ngim la ban lay ka jing pendep ya ka kamram ha ka jing im ka long kat kum la ki chong ki chili bad hala ki chong ki putre bangi don ka sap ka phong ngim dei ban plen ya la di ya la ka chigim en rei ban le ka babha ka badon burom bat ka badei ban yero ka jingkeli ka ba shispa sa puwei ha ka ni ka jing tho don kan no jor ki ktien penram ktien penrap de ktien ki ba repeat kum ni uwei pa uwei lani ka ni beper shimet ka don lai teli hang ni jubab ka dei ka ni ka lai shispa sa pu ar ha ka ni ka jing tho la ya thu ba ublei ula sam hawei pa uwei ya ka ka sap ka phong shispa sa pu lai ka ktien jeli ha ka jing tho ka theo ya ka jubab ka dei ka bi ka lang viet trei kam nang ta ka ni ka poyom ka poetry nang ta ngi ham ban jubab jingkli spa sa do spa sa phun riu ka ong halom hau khlau ki jai ki sker rukom ki kerteng ru ki jer haranap lum utiu japang harut ki wa utiu terkhang mangi menta ngindum botiau uno pitip utiu khmat miau kisim ki pa hapo ki beniap hapo ki ksing uut ngap spa sau mangi menta ngindum botiau hakani ka lain umlung ukren nyau halor ka jingbom tip show khon khasi menta ya ka kerteng ka jubab ka dei ka di ki jai ki sker ki bron haklau shispa sa pusan utiu terkhang ujumi bha ka jubab ka dei ka harut wa shispa sa phun riu ka kentien beniap ka mun ka dei ka bi ka khlau badan ki deng ba langkot shispa sa phnyeu ha ka senten uduan udeng bajik sier ktien sier ha ka hap ha ka kelas kentien ka bedei ka jubab ka dei adjective ka dei ka babatai phang ka noun kan ni ka batai phang kan ni ka baji ka long ka baji sier spa sa pu pra kong ban sngeu thu ya ka lanong phang ka thain jain ha ka jala ikna kin penon kambun ya ka ka cultural schema shispa sa phundai kanu na kini ki snap harum kabai dei ban tho ban kabadei ban don haba tho ya ka official letter jubab ka dei ka bi letterhead address cha ubapha ne address nong pha ka tarik ka phang ka met ka jingpen kut jing khublei bat ka soi nong pha shispa san pheu ka nuksa puli ka ba kham pen lei jingmut ha ka jinglong ka jingtho ban yo ya ka jingsngu thu ka dei jubab ka dei ka bi ka top down model shispar puai ka jingtip bala don lupa ha ka ba ya dei bat ka jai jingtho babun rukom lakhon kadai ka bi ka formal schema sispar phu ar kar kompuli na kidak sha ka kentien
ki contain saka sentence ban skeo thu ya ki jingmut ki badon haka lakhot ka kadai ka b ka bottom down model Shispar phulai ka puli ya ka jingtho ban yo ya jingmut pa kelum jong kata ka lenong ni khon kadai ka a summarizing Shispar phusau ka nu jai ki kom puli ki don kadai ka e sau kadai scanning skimming extensive reading intensive reading Shispar phusan hawa puli ban bu jingtho dei ban tho ka e halagi jongki contain Shispar phan riu think aloud kamun kadai ka si ban pon pau ya ka e ka ba perkhat haba pule Sispa arhmnyeu ka buit puli SQ3R kadai ka jingpan longkot hayaki ktin kadai ka di survey question read recite review Shispar phra kawai na gijingdon kam batho ya gijingtho sngeu tenat nalade creative kalong ban jubab kadai ka bi pen klany ya ka bor jing mudur kene ka jing keli kan mau ki ai shi ai kene labon ki set bang ye i ba kadon kene ka jing keli Shispar kundai ki jing tho ki babatai pen shai bat ai jing tim ki kren shapang kadi ka subject but ka jing ai jing mut tikna spalai pheu ka jing tho sa kan mau ki jing tho sa kan mau ki dei ki jing tho ba kadai ka i pen pau ya ka jing sneu la jong Shispa lai puwe kanu nakini harum kamdei ka kendon jong karukom tho kadai ka di describing Shispa lai puar kanu nakini ki atiar theo jing tip ka bahap ka hap ha ka bujing kmi thu observation kadai ka si checklist Shispa lai phu lai haba hikaya ka parom haki sur jing ruai dai ban pentrei kam ya rukom hikaya da ka ba kadai ka di pha ruai ya ki khna Shispa lai phu sao haba pen kre ya ka lenong ban hikai unong hikai dai ban bu jing mut kerpang ya ka kadai ka i karukom hikai bat ka jing mi na ka jing hikai Spalai pesan ka bapen kre lupa ya ka plan hikai ka ai jing mento ya ki nong hikai ban
ban kasi penyaj beja korkom hikai sispa lai penriu ka tiar yarap ka bakongsan haba bataya ka jingmut jong ki kentin ka daika ka dictionary sispa lai penyau kanu ka buit theo jing tip ka ba kinong hikai kile ban pentri kam hakapor badang hikai kadai kadi kmi thu sispa lai phupra haba penlong jing nyatai nia halor kanu ka phang ni theo jing tip ya ka subkren daka ka ka jing theo ka baya hap reading skill sispa lai kundai ka bahikai da ka main map ka yarab di kena bakin nang ban ka si tho notes sispa sau pheu ka project work ki basuk ki dei tiar theo jing tip bakin no hikai ki pentrai kam hakikat dan kelas three to five sispa sau puai jid ki dak sange ki baya hap bat kani ka jing ong ngap jar Syai pibu ya ka akor, kumni pleng pia sya skor ya ka ketin kinong hikai. Kadai ka ngap jar ni haban bu da kini ki inverted ada kini ki exclamatory mark. Spa sa fuar ka ba mare thar ka theo ya korkom mare ka ba ke state bat pensting yalade. Spa sa fulayaj padat kamut kebiyaj penki tanggi keti. Sispa sau kanu nakini ki adverb ke pensyai ke verb kejit. Kadai ke si sit. Sispa sabsan kanu nakini ki verb dei ban penun kam bat ka adverb ten. Kadai ke si yai ten. Spa sau penriu ke ketin ke si kami na ketenat jong ke ketin ke bi mon khmer. Spa sau penyau ki sawa bami da kebayat da keba penya tengku ya baro arteli kermiang sentur lakhot ki kejawab kadai ke si ka baile bill. Sispa sau pupra ki sawa bami na khmut lakhot ki jawab kadai ka khmut bi na nasal. Spa sau kendai unu na kini ki sawa bami na ki jinga tengku jong ki khmut thlej ha ka ing alveolar. Jawab kadai ka di. Tengku ya ka khmut thlej kadai ka di. Sispa sanpeu unu na kini ki sawa wuwel ubadon ha ka ketin skor.
Kadai kaneka kadi. Shispa arpway. Ki artli ki sawa wuwel ki bayai lang ha ka hajo gisdang. Hajo kisdang da way bat kut da way pat latip kerteng kum ki. Kane answer kadai ka B kadip thong. Shispar pheu ar uno nakini kisawa konsonan udon tang ha ka hap kentien ka bakut ha ka tien pedeng. Kadai ka C. Shispar fly ka no teli kisur sawa konsonan ki don ha ka tien khasi. Kidon kumba ar pheu nyeu teli. Shispa ar pheu sao. Kabas ngap haba sumar ya kabayos ngeu ki ong. Ngap kendong. Shispar pheu san ngap kernai ka theo ya kerkom shong kernai ka theo ya kerkom shong. Jubab kadai kadi haba sushong hajo. Shispar penriu kerkom yaj haba ki jany kum ban hap ki ong. Kadi yaj kenther. Shispar penyeu bam ken slip ka theo ya kerkom bam. Kadai ka kum basat. Shispar pheu pra ki ong nisin nyut mau klem su thet ya ne ka briu ki ba. Ka ngeu sarong ya ledi klem nong rim. Nang ta ka ni shispar khandai ya ne ka briu. Ba start bat bakrau ba perkhat perdany ki ong. Ka bi tiu dok mau lai pheu na ar jengmut. Shispa lai pheu ya ne ka briu ki ba phoi lien phoi kensha ki sin. Kadai ka si ubat yam bai. Spa lai puwei ka kentiu ya ka jing tibit ong kenhun ban ya shim benta lang haba puli ya ka lanong. Kanu nakini kirukom puli ka bai hap bat katei ka jing ong. Kadai ka B. Ki no W1L learn. Shispa lai pheu ar kabatho ya gijing thos ngeu tenan la de creative writing ka kane ka dei ka si ka pan klan ya ka bor jing mudur. Shispa lai pheu lai kanu nakini ki jing tho harum ka baya ha bat ki jing pen bana ha ki kot khu bor. Kadai kane ka jing tho ba pentip. Hang ni bakla kan ni option A B C. Insya kadai penlong A B C D. Kadai ka B jing syang ni. Shispa lai pheu sao kanu nakini ki jing tho harum kam dei ka expository writing. Jubab kadai ka B ka kot kentu kan pam. Shispa lai pheu san kanu nakini ki snap harum ka badai ban don haba tho official letter.
Kajubab ang ni kadai ka B hak answer ki tho ka C jing sha kadai ka B letterhead address shau nong pha ne address shau nong pha ka tarik hang ni kadai address shau ba pha mdai nong pha shau ba pha nang ta address shau nong pha nang ta ka tarik ka phang ka met jing pan kut jing khublai jing soi nong tho kadai ka B hang ni jing sha dai shau ba pha kam dai ka C haka answer ki bo ka C kam dai ka C nama hang ni kam don ka phang kam don ka jing pan kut te kadai ka B Shispa lai phun riu ka persuasive writing kadai ka jai jing tho E ka ba pengej Shispa lai penyau kanu nakini harum kam dai ka benta ka bayasno bat ka jing tho paragraph kam dai ka benta bayasno bat ka jing tho paragraph kadai ka di ka jing jrong ka balamang lupathik Shispa lai pra hadin bala penlong ya ka jing yale kai skit balangkot apo kamera kelas kanu hikai ka jing tho hakadai ri jongka kumni ki khna isngeu tanat ban ya shim benta ha ka jing yale kai skit henry ka kanhun ka baar ka klem la ban le bha kanu na kini ki chai jing tho harum ka baya ha bat kani ka jing ong kadai ka bi ka jing tho ban bu dor lani ban penchong dor Shispa lai pandai ka we na kini jing tho harum ka badai ka jai jing tho penpau jing sngew expressive writing kadai ka si ka shithi Shispa sau pheu la pha ya phi sha ka jing lang bandon benta bat phi hapat ban ai kai phot report halor ki mat ya kren shaki kli nong penyai school jong phi kanu na kini ki jai jing tho harum ka ba ya hap ba phin pendon kam nang kong hakapor ba phidang snap ya ki jing kren kadai ka di note taking nang ta ka ba Shispa sau puwei ka jing mut jong ka jai jing tho advertisement di mar ka long barbor ban kadai ka si ban pentip penbej bat penkan mawi kinong puli yaka nang ta ka Shispa sau pheu ar kanu na kini harum ka bomdei ka benta ka bayasno bat ka jing tho paragraph kaniru kadju biang ka tu bangila de page mani kadai ka I hang ni ka jing jrong ka bala mang lupa thik Shispa supply kanu na kini githup kantin na senten harum ka ban I ba nong tho ukwa ban penpau yala ka jing sngew Shispa supply ladangam bakla kaniru la de ai ha ki wei ki set bala de pen kani kan sa kadai kani ka si ha ka jing yo I jonga te Shispa sau ka ong kanu na kini ki rukom hikai harum ka bom da ai jing mentoy e ikna ha ka kadan upper primary kaniru bala de doni jing kansa kadai ka si ka ba pha puli jambun sin hadu bandala lendet nang ta ka ba Shispa sau san kanu na kini harum kadai ka wei na gi jing long jong ka lesson plan ka jubab kan dai ka bi ka lesson plan ka la bandan bon rukom Shispa sau pen riu ka jing pendon kam ya ka jing khmi thu observation ya ki khna kum ka bui penchong dor dai ban kadai ka bi le man ka la ka sngi dau nong ikai Shispa sau pheu nyeu habaya kren bat ki briu kren ruma ka mut
Kadai ka kren be klem jeng mut ai shispa sau pe pra kanu na kini kentien harum ka bomdai na ka jo ka thup jeng mut kadai ka bi shathi shispa sau peu khandai ha ka senten uduan uding bajik siar ka kentien siar ka ha ka kelas kentien ka badai ka kasi adjective shispa san peu ban sngew thu ya ka lanong shapang ka thain jan ha ka jala ki khna kin pendan kambun ya ka cultural schema in puli ya gane ka jingtho nang ta sa jubab ya kini ki jingkli babut ka jing ya be bat ya renti jong kisngi ki banai ki ayom bat kisnem kalong ka benta jong ka jing renti utrai kan rad ubastad ulabo ya ka jinglong renti ha ka mariang jong ka jing penlong jong u bat kumta ki ai baro ki badon ha ka ne ka jing penlong bayar bomla shamtrai ki ya be ya renti klem jing kulmar ubriu udai ujing tha uba kerpang jong ublei ubadei ban im hakis ying kisem bat hapdeng jong ka imlang salang para briu ka imlang salang hi kadawa ya ka jing yai be yai renti ha kiliang baro klem maka ki ai baro kin long kun rum kan ram lenro lenram da ka kulmar kulbut bomla batai satya ka jinglong renti ka tei ya ka long briu man briu kaya lam ya ubriu sha ka jinglong rangba basisha bat ka kentiu ya sha ka jinglong bakrau ubriu ubaju im haka uyo ya ka jingyaro ka jing portu padu per bak ban ya ubamdon ya ka kani ka jinglong ka long ka nong rim bakong san ya ka long briu man briu ka long ka atiar ba ubriu la ban yele persha ya ki babun ki jing penshoy ha ka jing im bat ka trei ka kta ne saindur ya galong briu man briu jong ki riu shai ki nyau kor kata ya ka bat kalong ka ba kim bit bando in pej ya ki jing keli shispar huei kane ka jing tho ka laya thu ba trai kan rat penlong ya ka jing ya be kisngi ki benai ki snam kum ka benta jong ka kadi ka jing renti shispa RPOR ka kentien kulmar kulbut ha ka jing tho ka theo ya kasi ka jing bamyaj be ki ai baro shispa RPO lai ha ka ne ka jing tho don kat no jor ki kentien benram kadan sao b nangta kanika poem halum haklau ki jaj ki scare rukom ki kerteng ro ki jer haranap lum utiu japang harut kiwa utiu terkhang mangi menta nyendum buj tiau unu pitip utiu khmat miau kisim kipa hapo kibniap hapo kaksing uut ungap kajingkeli sispar sa mangi menta nyendum buj tiau hakane ka lain umelung ukren benyau halor ka jingbom tip shu ukhun khasi menta ya ka kerteng ka di kijaj kisker ki badan haklau shispa arpheusan utiu terkhang ujumi ha bha ha rodwa shispa arphunriu utiu japang udai ujaj sentiu kadai ka bi uba ka khle kumba pen spong khor
Shispa arpanyau ka skema haka jing hikayau kena kadai ka kabi ka jing tip bat jing shampang bau kena uladon lupa. Shispa arpeu pra ya ka skema la ban penterikam haka jing puli kadi shwa ha kapor bat hadin bala puli. Shispa kundai kanu na kini ka jingkam harum kababha ban pendonkam habakwa ya ki kena ban pentrekam ya ka skema hapo kamera kelas. Kadai kaneka di ki kena ki yapen inyah lor ki jingsyam lajong bayasno bat kalanong. Shispa lai peu ka formal skema ka kedeu ya jingtip bau kena uladon lupa syapang. Ka ka shenrong ka jai jing tho bat ka jinglong renti jong ki jing tho baper. Shispa lai puwei ting allowed kamut si ban penpau ya ka ka ba perkat haba pule. Shispa lai peu ka bui pule SQ3R kadai ka jing penlengkot ya giktin. D. Survey question SQ survey question 3R read recite review 133 Shispa lai pulai kawai na ki jing don kam habatho ya ki jing tho singaw tanat naladi creative writing kalong ban ka bi penklan ya ka jing ya ka bor jing mudur. Shispa lai peu sao ki jing tho ki babatai pensyai bat ai jing tip ki kren syapang. Kadi ka subjek bat ka jing ai jing mut tikna. Shispa lai peu san ki jing tho sa kan mau ki dai ki jing tho ba penpau ya ki jing singaw lajong. Shispa lai pun riu ki jing tho ba pen manjur ni pen ngej ya ki nong puli ki kentup ya. Kabi jing pen shisha bat ki daw. Shispa lai peu nyau habatho ya kanu ka shithi ki kentin bangi jet ban padon kam ki shong haka. Si jing dawa kakam. Shispa lai peu pra ka benta bakongsan jong ka shithi kadai. Kadi ka khubor bapha Shispa lai peu khandai haba pendap form na ka benta kinu ki kam don kam ban tho da ki he ya ka kerting. Shispa sao peu ki jing tho badon hagi kot puli ki hap hagi jai jing tho bangi khon. Kabi expository writing. Shispa sa puwei haba tho ya ka jing tho sa kan mau kawai na ki mat ki badon kam ban bot kalong ban. Pen ya ka jing shisha.
Shispa saupeu haba kanu hakanu na kini kirukom hikai harum kam da ai jing mentoy yaki kena hakakerdan upper primary. Kadai ka B kabapha pule jambon sen hado bandala lendet. Shispa saupeu lai kanong hikai kan hab ban hikai ya kalanong umar phalangki nagbentagi kelas kena kelas 7 kanu nakini kirukom hikai harum kabasngeu yahab ban pendon kam nagbenta ban penyar ya kajing sngeu thu ki kena shaphang katei kalanong. Kadi da kaba yalam yaki kena syakajaka kabadei. Shispa saupeu sau kajing benki jingmut shua ban hikai ya kalanong kayarap yaki kena ban kajubab kadai ka ban sngeu thu ya kajing tip bakiladon lupa. Shispa saupeu san kanu nakini harum ngimdei ban le habangi ktik jingmut i kena da kaba keli jing keli shua ban batai ya ka lenong. Kadi kaba ai jing keli da kiba lapen kre hi da u lani ka kena. Shispa saupeu nriu haba hikai ktien kani ka jing kam kayarap yaki kena ban penroy pensan ya ka jing la ban pen kre bha ban wat benya bat wanra ya ka jing tip kiba benya shaphang kanu ka lenong kanu nakini kirukom hikai kabaya hab bat kani ka jing ong. Kadai ka kabale project. Shispa sau nyeu kani karukom hikai ktien kayarap yaki kena banla ban pendon kam yaki ktien ha karukom kaba seiso bat katkum ki khep bapher kanu nakini kirukom hikai ktien kabaya hab bat katei ka jing ong. Kadai kani kadi da ka functional approach. Shispa saupeu prag jingla ki kena bantho skit na ki jingkren ki badon haga jing yathu khana batho jing yathu khana na ki jingkren kanu nakini harum kabaya hab bat kani ka jing ong. Kadai ka si ka jingmi na kabala hikai. Shispa sau kendai kajing pendon kam yaki tiar yarap haba hikai kayarap haka kasi ban pensuk ban pensuk ban pensngeu thu bat kaba shispa sanpeu kanu nakini kitiar yarap hikai harum unong hikai ktien uklem la like na kaba pendon kam yaka hapo kamra kelas ban hikai ya kalenong klem la like kadai ka i kot puli kublai shibun.